Ka kanhun jong kibriyo ki bodon ka jingduna ki dikhot met ki lapan ramjur ya ka jingkan tho ukertong ka kongres na soyong ba SO Osborn Kharjana bat kila dawaru hapok arpsau kanta bo dei bun wengno ya ka te ka jingkan tho bat ru ban pan map leng ba ki lar thai kubor namar ba ka te ka jingkan tho ka jong u kalakta sikat dei ya kibriyo ki bodon jingduna ha ki dikhot met habai kren ba ki lar thai kubor uba Starwin Kharjana uba dei president jong ka kanhun kibriyo ki bodon jingduna ha ki dikhot met ulong bo tei rang ba uba ai ka tu ka jingkan tho persya kibriyo ki bodon jingduna ha ki dikhot met ulapan Kenya ka ain balapan mi dak sarkar India ka badi ka ain ka balatip kom ka PWX araja kan riau ka bala ai bor ki brio ki buduna ki konmet banyadan mentalang hakim lang ka sa lang ba per bakim dei satya ban sya penhiar kerdan tang na ka daw ka jingduna hakit konmet lawan hang ni ngaru ban penpau ya kata kajing sneu ka jungi ka bani mla ban pediang ya ka ka ba iwe na ki candidate jong so yung constituency ibalah keren halor kata kajing bamla jongi kibriu ki badon jingduna haki dukhot met ban kentup lang ha ka imlang sa lang lani ban yashim bentalang ha ka imlang sa lang te kala long hi kumba I ba astar ni lo ang ba la penkheng ya ka RPWD Act arhajar khan riu te hot ni kwa ya phi ba kumba phila kren hi shekilat pathai khubor halor kata ka jing bomla ka jungi banyashim banta ha ka imlang salang ni kwa ro phi ba phin panmap lingba ka press namar nismyo ba kane ka jing kren jong phi ka lakta yangi but ni de ki brio we are human being but ngan ong hamni ka wei ba lada phi ong bangi ni dei ki brio ki badon jingduna ha ki dokhot met na tharai kani ka jingkren ka jong phi ka ba phi khlem prakhat shwa ba phin kren ni ro ngila hi ban ong ba phi ro phi don jingduna hi ha ki dokhot met kata tharai phi yo snyo phi lat ban kren phi la ban yat ban yeng henry kata ka jingkren jong phi ka ba khlem pan prakhat shwa ya phi balada ngakren kumni kakta nem yo pad babun balang pad kata ngai phi ba phiru phidon ubriu ba jingdun jingduna ki khot met kata phi le tharai phidon ka jingduna ha ka bor prakhat jong phi omde shu tang ha ka bor yo I ne bor yo snyo ne bor yat ne ka bor kren tekani kade ka wei ka bana ka por sa ka por ngaju ya kren ha ka bangi ong ha ka tien nong way ka human environment kat banang mi kisngi ngayo I ngashem bakanang sniu ha ka imlang sa alang ju khamtam ha ka jala Meghalaya jungi but kani ka jinglong jingman jong ki brio kata ka human environment ka bam baha ka bam pensu tenat ka ba nga tharai kala sedang shwa nalarumpe ladam de baka sedang shwa nalarumpe balai kan spread lani balai kan sapriang haka imlang sa lang bar ka balong shisha ka ka ba lakta bahaya ka imlang sa lang ha kini kisni ba mentan bar kani ka jingkren jong ini I candidate kalong betik hadian ship house nem jong ka ba uwero na kino nong mi khmat ka jala jungi ulah keren te hangin ni mentai ni perkhat hadian sansnem ni hadian shiphausnem samano menta bandon biang kum kita ki jingkren ki ban kentho ki ban pendu mensim ki ban long ki baklet no bangiru ki briu ki badan jingduna ki dokhot met ni don bentala ngila ban sim benta ha ki liang ba pher hod ngila ban nom sim benta ha ka wei ka liang henry ha ka wei ka liang ka ba ki wei kimla ni pade ngila ngakwa ya ini ba in smuthu bahaya kata bat bakan longru ka jing hikai nang ni shakhmat ya I bat ya ki wei de khamtam haba kani ka election kala ajan ka nong jit mi khmat kala ajan bat ngasusi ruban ong ba bale upat ba hakatu ka video ka ba ngasngap uya menjur bah uya ong bah hood hakapor ba ikli ba ni ngila ne ban penlongrang basnong yo ba matla bat smo bah tip kum kinu ki kentien phide ban pendon kam phila de ban ong bor yo I ni ki bom yo I
ki bom yo snyo swabhawat nomong ukulut ni umatla kalong ke hakarukom pendengkam jungi ki kentin ru ngi de banang ban pendengkam bat kani kalong sisha ke basusi haba unong mi khmat ya ka bau pat ba baro ula shania ban jit yo ki kermen ba undon nak benta baro khot tang nak benta ba biang Henry ba undon khamtam nak benta ki bru ba kumbangi ka jing sisha ula di bandon ba Henry upersyang ban penduno ya kata ka jing shania now patba babon balang bat haka constituency jong iru katno gitu ki brio ki badan jingduna ha ki dokot met lese kin don ya kata ka jing snyo ba ini ba ila aklet yangi ka vote jong iru kalong ka ba important kalong ka ba syongkhia kalong tang shi vote pin job ru philayo ban bat yu ulah kam sensyar te kani ka de ke na kaliang jonga ka banga kwa ban bat sngo bhaba ni dawa ya phi ba phin hap wan ban pan map yangi la kumno hapo ka arphosau kenta ni ko persya halor ka jingkren jong uwe ukortong na kasen kongres na soyong constituency ubanya airen hakan ka election araja rapulai te ka jingkren jong u kolong ba kibut hato ni jujit mo ya kirang ba shnong kiba matla kiba kelut kiba menantren ba hak kata kapur ula pen menjur lu ba om dei ban jit kum ya kita kada kolong ba ki kim nam satya ban trekam te halor kane ke jingkren jong u ka kata ba yangi kibri kibna judulan khana ba ru akat kum ka jing su thu jong i ru kamut kene ke jingkren jong ula pen khen ru ya ka an RPWD akar aja kan ri namar kani ka an kani ka an jong ka sarkar India kabala ai bo ringi kibri jubilan met ban ya don bentalang haki imlang salang bakher bat nimdei satia ban sya penhiar kerdan tang nakada baka jinglong duna dukan mel jongi te halor kata te ni snu persya ajur bat nga pensyai ru haling ba hagani kapur ba kibran jiduna dukan met hapok kasi jantia kibun ba kibalong rang ba snong sekretari snong ba per yang snong te wat mentaro namar ba ka sarkar ka pentri kam ya kali ka RPWD araja kan rio te kali kamno ngawara IP ya kali kopi ka bangiyo na po ka district social welfare kabala aibor kabala thung ya kibran jiduna met haman la kisnong ki dei bandon be way ha ka komiti jong kisnong kata ka deka kabala pentri kam sarkar ya kanila henry ka jingkren jong u bangim la satya banya shimbenta hak kita kikam kibede baka imlang salang ka pentau yangi kibran juduna net ka jing susi ba kaba kum kibran juduna net nimla satya ban pediang ya kita ki jingkren jong u kum ka jingkren jong u kaba mi ha ka YouTube channel jong T7 News haka 8 tarik Desember kaba ong ba ubaduna dukot met umla ban sinchar Oi, kelemut kenang ban keren ne ipo ikibrio ki baduna dukot met umut ban ay nuksa umur ban keren parshi Henry kini kikintin kiba Ukraine kithau ba ipo ikibaduna dukotmet kathau ba don jaka yakibriu baduna dukotmet haka sinshar khadar kathau ba la kantat haka imlam salam kapan ishai ba ubreu ubaduna dukot met umlerka wala nilong ki baduna dukot met Henry ublay ulaay ni kajingnang jigstar kabut kasap ringkat
ka jing tray stom bon na ki baduna de khotmet ki la kio ha ka jing in nuksa I convert ha ji de khat pat mashri imla banyo I hinre ila bat kum I headmistress jong Jyotis Road School Shillong ka Helen Keller ka bakla no nakari America kamlat keren ne yo I hinre kalong kanong tho kot nong hikai bapauna pa India la don ru ki baduna de khotmet ki balayo ya ka kerdan IAS namar kata halor kata ke jing keren jong u ni dawan u ba un pen smai ban pen shai ban pan ma pan ma ni ka pa de phi lak nu no ro de wan pan ma no haka press kumba ni le us ngel ki jing ya lap ju pilang ba press ni ka pa de phi be phin wan ban pan ma ba press de su fun kol na an so su ngi pi ba nya to kan su fun kol phi la pen bana pen pa ka thai hakim nak salang begini lom kumta lom sukun fun call direct ya ni kami hap kata tang begini tip nak salang pergi ken kuno yang ni dan ni dawa la da phim la nak kalian federation ya begini salik komplain ni pi board phalo ka manong kong shwa haka officer head officer ka di pejingi ka commissioner of person with disability ka ba in letter to SP jong east kasih balai in letter to CEO jong election commission bat kabasa ngin la juru ben ujo saka deputy commissioner jong is kasih dan semua por saun ta le ban kam malada phim le ko ngiru ngin sale